Kawai na kisang hapo Riboh District, kata ka HNYF Northern Region, kaba ka neru kade kawai na kisang kabaju trish tombaha na kabanta ka jingbit jingbiang jong gipajba, kamtam ha ka negapor kaba ka jingile persya ya ka jingpur jong ka jingpang coronavirus hapo ka jala. Kidikot ka nekaseng na pahamoleng arpomer circle, hapo ka jingilam jong presiden ka neka circle, usamla shining shooting ha ka jingidon lang jong uba don roikshar, ubade u assistant secretary kaseng na Northern Region, uba yaine walang ubade u organizing secretary kaseng na Northern Region, uba jayan seliang ubade urang ba shenong jong ka shenong arpomer, uba prince seliang ubade u secretary shenong jong ka shenong arpomer, da ka jingidon lang ru jong kidikot ka nekaseng na pahamoleng arpomer circle, kibalai mi renti na kabanta ban senret dawayada na ka jingyolat jong virus COVID-19 ban sapriang hapo kane kathai namar kumba kalong hi kasonong arpomer gade ke jaka kabalabu ya ka tolgate lum khajana jong ka company anhai ya ki kali ki balek ki bawan na keleng ki jaka jong geri India bat kumjuru ki bawan na ki pat kiri jong ka prathai omla ban tip bat omla ban kern lupa ban nangno bat kumno ki pajba kathan ki yo lada wan sange ki kali ki banabar ha kane kasonong kumta da kajing song kit kli kaseng kelapan long da kajingnya senret dawai da kajing trelang jong kit khot kaseng badru kajingnya no senyang ki para dekot kane kaseng banthit bat ban penyo ya uni dawai disinfektan na kaliang jong kinong ilam senong jong kasenong arpomer kilapan pau ya kajing khublai ya kaseng HNYF pahamoleng arpomer circle na kabanta kajing la jong ki banle ya kum kine ki kam ki bolong kajing mentoy bat kajing bah jong pojba kathan baro kawai bat kum juru ya ki pojba ki ban hap ban ya leng ba ya ka tolgate kaseng HNYF pahamoleng circle ngidap da kajing sokhia namar hakum kani kapor bau ne nyang jingpang kumu coronavirus de khamtam hane nong jongi gun ki bayang da kani surok ba de hakum hate kaba long kapoñ kibun ki breu bami ki bawan ngimtip laudon ne umdon de nakaliang jongi kaseng da ka basendrej yakini dawai long banyo ya kajing yada ya upejba de ngai khublei ru ya kidkhot kiba ya don lang hang ne wan pen sendran lang yangi kum ka arpomer circle bat kumju ya i skitri ya i rang basnong kini ke rong ba don lang ne barok khaj bat khamtam ngai kajing khublei ya i ba yaine baderu i general secretary baila yarap yangi napenta uni udawai ban senrej ni senong jongi je tangtai boleh sebut ni kumka dorbar senong pahamuleng arpomer akan kapor ni dap da kajing sungu ke bakrau ka bede bat ki nong yelam jong kaseng HNYF dai dei presiden jong ka pahamuleng arpomer circle shining star shooting penjuru we pedang ki nong yelam jong ka Northern Region pada yaine walang so ban ai public karpang ipi hoi ni dap da kajing sungu ke bakrau namar ba hakajing sya omdei mengi kum ka shnong thau re omdei mengi kum kisang balang re kajing sya kalau dei ban sim kajing kli nak liang kibor sarkar kibor penyak distrik ban pendap yakini gijno kambaro sebeta ban senrej kita ki sanitizer hangne po shnong kham tam lelei mengi kum ka shnong pahamoleng arpomer nilalong kum kawai ka sentar hapdang jong ki arpo ar hadu arplai tli ki shnong ki barung bami na ki kleng kine ki jaka kine ki dong pathan barung bami ki baya ki khaw thi jor ki baya sew yatada ki long ba man ka step man ka jermit takadaw ni song don kam yakine ki jing sre dawai sanitizer haman na ki lat dong ki lat shnong bat kumjoro hapo ki shnong hi bro kawai de abokot Mikrparu ikibor sarkar bat kibor penyak distrik bakin simkia lor kene banta baom tang hapok senong pahamoleng arpomer henry shilmter hi kejelari kasih bro koi bakin sim nya kajing kli bat bakin sim nya kajing kiaru naga banta ban senret ikini kedawai tumban yada nau ne COVID-19 haba boro chis tlap ke perthai ni don kajing sir bat kajing ma hakabide na jipang yebet jong coronavirus COVID-19 dei nomor ta kadaw ni ai kajing sungu ka bakham kerpang ya ka seng HNYF arpomer circle ka bapila le iki bron kam bat kumjuru ni ngini ai kemau hakijing doa jungi bapito dang yai khmat seprang hakabede bat kini gi kam ki ba upajba nong sunong nong sung thau kari ba kathan borok kawehi ka ron kam tang ini kenten publish bon